ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kinong tray jong ka State Bank, kibadan hapo ka Shatri jong ka Meghalaya Bank Employees Association, ha ka kanre tarik ubnay no pra arajar arpuay, kila penlong daga jinya ki sange tray kam ban persya ya ka jing temu jong ka sorkar pedeng, ban IT no ya ki artli ki bank bala penya daga sorkar syakikin hon shimen. Hagani ka jinya ki jong kini nong tray bank, kila penpao bala daga sorkar kan IT no ya ki bank bala penya daga sorkar syaki rew shimet kan punduk nong haduk kata-kata yiki kan nong kendong bat kan donru ke jing hiar ha ka ba airam yiki nong red ka jing hiar ha ka ba airam yiki nong sengkam lajong ka jing hiar ha ka ba airam ne ka benta ka puli ka puthi ka jing do no ka ba kerpang bat ka ba kham kong san e kalong bakan punduk lat ya ki khon samla ha ka yo kam yo jam धोखा है धोखा है धोखा है कम्युनिज्म धोखा है और फाइट जस्ट फाइट और स्ट्रगल जस्ट स्ट्रगल और स्ट्रगल जस्ट स्ट्रगल और डिमांड जस्ट डिमांड UFPU long live UFPU long live Bank Employees Unity Zindabad Bank Employees Unity Zindabad Public sector banks nation's pride We demand strengthening of public sector banks We demand increased interest on deposits We demand reduction of interest for small borrowers We oppose retrograde banking reforms We oppose writing of corporate NPAs We oppose writing of corporate NPAs Anti-people government down Anti-people government down Anti-public sector banks government down Anti-public sector banks government down our path right path our path right path Inqilab Zindabad Inqilab Zindabad Bankers Unity Zindabad Bankers Unity Zindabad Ni na liang jung ka Meghalaya State Unit jung ka United Forum Bank Unit UFBU ni penong ni peteng lang ya kshan lang ya ka UFBU sya keleng ka Rindia da ka penong jing khang tre arsni ni don ka strike arsni mukasni khandriu bata sya nyung trek kani ka jing ya khang bang jungi kadi na ka daw ba ka sarkar kamut ban wanra ai kui ka bill ni ban kelai ka ni ka banking law amendment bill arajar kui Makamut man kelas ke bank Shimet ya artli ke bank sarkar pat koi ke insurance company. Government hakani kala pen bana ba hakani ka winter session juga parliament kamut ban wanrai ta koi ka bill ban kala bank Shimet. Tingi liang chungki association na liang jung bank bat ni kiwi ro ki trade union ki asnok tilang bat ni bat ni nimban si bang haban ya khang arsni bat ni habil strike arsni ban ya persya ya kani ka jikmu jung sarkar ban wanrai kani ka bill. Kementang ini kapil kalau beli bangi apa syam ni. Kini ki bang syai ka hakini ki snem chom syai ka lain kedai. Ibun ki bang ki bang Shimet. Hadin kata apa dek ki lap kini ki bang Shimet. Kilong ki bang bamla ban yarap ki buduk sok ki buri budet paria. Di hadin kata apa ki sewanra baki sapen kala no kini ki bang sarkar ki sesang ban mi kini ki bang sarkar. Nadu bami kini ki bang sarkar pada buri buduk busuk buri budet paria berhot ki pajba ki sedang menyo ya kata ka jing yarap na liang jung ka bank yo ban pli account yo ban simram ibarit nanta ka jing em jung ki brio ko stang ba suki pat ni lap hakani ka sunroof nem suki ka ni ka sarkar ka ba manta pat ka le biang ban pen kalab yang ikini ki bank sarkar ka ba train nam ta ki pa ka le ban pen kalab yang shi ki bank Shimet kimla ban yo nong kan bhai ki ladang ipin kelas ki bang Shimet hendai gani gadi ka ba thok kamdi ka jing sya kata
Lagi bank profit bank ki ba yo kata ka operating profit ka profit net profit ka ba yo bundo ki bank sarkar ki bank shimet kita ki private banks ki bun ki balayami ski ki apa ya kham de kata ka jingkran jong sarkar ba ong ba ki bank shimet ki khamba ba ni ki bank sarkar ka dei ka jing thok ka dei tang jing pen thok ki pajba na ka daw yu ki ko ban pen kelas ki bank shimet pa de ka long ba ki ko ban dino ni ki bank sarkar Shakini ki corporate, shakini ki hespa, ni ki corporate. Kimut ban le kumnu ba suki kan penduna ya kan ka share jong ka government. Ka jingdon ka jinglong try jong ka sarkar, hakini ki bank sarkar kan lewan penduna no kan pengun de kini ki jinglong try ni ki share jong kini ki corporate. Te sisin ba kini ki corporate ki lasdang ban bun ka share, maki ki lalong no ki try jong kini ki bank. Te sisin ba ki lalong no maki ki try pat ki le kumnu. Karam ka badai ban ai shiki pajba itu jo karam kin ai shiki ni corporate kila shim ram de ki 1000 crore hadin ba kila de shim ini kumba kila jia kini snem bala de gidon profit kitte be kata ya kani ka ram ba kila de bi ai shiki ni corporate suki ki le komnu kimya siu yong bangi ngim laban siu la kani ka daw nak te ka daw te jaj ba ka government ka yarap iki ong bato haba kimla ban siu ta karam jungi ini ya compromise no hai amount berat kumbangan cuai nuksa epi ni khodi kata ka haircut I'll give you a quick example ngana epi shubu kumka kadon koi ka bhushan power kadon 1000 crore loan baki shimki ram baki shimki gari 1000 crore hadin kata kisiu katno ban khang yata karam khat khandai 1000 kata mon 100% kaladu nong ka bang kani ka pisa baki airam shi kani ki corporate kani ka pisa jonga jongki kani ka pisa jong pajba bali ki bang sarkar ka pisa bawan bu kani ka pisa jonga jongki pajba ka pisa jonga jongki nadu briu bodok bawan tep san tangka sispa tangka hadu kini ki mahajan ki bakam he kimni kini corporate ka pisa jongki pajba kadai ba yele menta banyapan aino shi kini corporate kani kadai tang kata ka plan jongki sarkar bandino ay kayo. Di kumno kan kata kani balay bangi strike ni, balay bangi smo kata kadai kuwi kata. Kumar kadai kalong ba sisin bagini ki bang kila kala si ki bang shimet. Ei ka banja. Ubriu budok besuk numyo shoy kata ka jingdon kam di kata. Ya kamu mentah profit ki jaka ki berit beria ki nong lada gidon ki bang ki bang suka. La kadai state bank ne kadai ka union bank kadai ka Punjab national bank kanu ka bank ka padon khamta mi ki jaka ki berit Hakin nong kadai beki cakaju kadai ki bank juki soka. Mungkin unor private bank boleh beli branch pi sha joksa. New beli bank sha penong macam juga garwel. Satlak dari kadai beki bank soka. Kalau saya sini lada kini ki bank ki kelas ka bank shimet. Ki private ki nong ki ong bangi ngimdei bangi beli ban yarap brio ngi beli tam bangi nong ladi. Because no corporate that no mahajan no hespa perkata ngajing nong ngajong. Haba uang ba kadon ko ka bang junga sha nong bagi briu ki wan tap no ki wan tap sispa tangka ki wan tap san spa tangka belingan bu eta ka bang tangka kamera pengangan kamar dikai ka banjai briu macam ini nong di kuai yang ni rut surok ni banyak turis taksi banyak local taksi bodi waidong bodon idukan kutia mutia hasdong menu ba ai ramiki kidi ki bang soka kapang private lo kapat juai bat hamin nak khamat kan mai lo no menu gen panera katni tali ki government scheme ye panyat ki dei ki bang sarkar pat judon wero private bank ban panyat gini ki bang sarkar lada dei ko ka tresis pas ni gini ki insurance scheme ba announce modi prime minister jungi prokai ki ba panyat bi mungi la sai sini lada don shu mungi menu ban panyat ki pat katni ka jinge tresh tom jungi ka to ko por ba ki apan don ko to demonetization Kansan ki ong bagini ka pisa kam tre kam shu kinong tre jungi ki don ki baklam po yeng shu tre proses ni prosimit hagi bang balai bagi brio ki badon ka pisa badon yeng menta ba sarkar ko ong bagini ka pisa kam long shu kam non shu ngi haban pen kala pangina penyat datang de ki kot san spab ki hajar bonwa tumai ki brio ki wan de ki hajar ki yeng line de ki hajar not ki yeng habar ka bran jungi haba ki wan ni kham khang ka ji Kasado jungi ya kidon ki jaka ki ba hado 10 kilometer don customer mi kan dek proximate hangni apo Shillong branch ki nong tre jungi hado ban apo hospital ya tre de mentapat ka sarkar kale unu kale bombi thu ingi
ada ben yang ini kini kata yang ini ki nong tray bang kata bun yuk pajba unum yuk show kanu ke jingrap na leng joko bank hisin bakalawan kini ki private bank private bank mentara pun lada pikwa ban play account berit anu kata kata sakoi pat ko mangekran nga mene hakani ka perthai ba boro kini pun samna jungi ba kan yawan kam koi kalat ban yokam iki ka dia bang ki public sector bank ni kini ki bank sarkar ka di koi ni ki bank ba airam ka ba ai kam mi kini ki samla jungi hisen bakala kala private bank ni ka bank shimet mu ha jaka bandon chpotli ki branch bu tang laisli ha jaka bandon sanpungut ki nong train bu tang chpungut ke kadang khanglat chusu kini kena kini okam kini beladon lupa bindu kakam kini kena samla ki batmai ki bang kwa ban yokam kini yokam kabar pat habro ki public sector bank ni ki bank sarkar ni bu dia betul reservation policy bangidon ke reservation nam ta SC nam ta ST nam ta UBC khamtam yangi shakani ka liang north east pangya bun hi kini ki SC ba ki STs kera bai kini ki kena samla jumi baligi bun yangi kim yokot ketuka ban yo coaching ni bakin yo ban tibet jaladi kum ki brio Harai syakui ke cakap jungkar India. Di kahirap bakan ni reservation policy. Sisin bakal adon kini ka private bank ni kita kala bank Schmidt. Kini reservation policy sagi private bank kan mian kam. Qatar kan khanglat khamta mi ki brio jungi syakani ka jila jungi. Jila Meghalaya ki Mizoram Nagaland ba broshi nodis. Di kini rubudi wi kadau. Di ni ngele bania persya baka bank ka sarkar kamdi bakan wanra ya kata bil ban kala bank Schmidt kini ki bank sarkar. Mentak om ngat sang satang arti ki bank kapat om ginu ki bank. Kong baginya sang satang arti liga bank hendela da kayo lat kan long susu ski gini ki bank sarkar kan dilot gini ki corporate ya kan ki riro kin dilot gini ki corporate dina ta kada punya